Nga ai ngu yo blay ba sa si sen pat menta ga sngi blay dong pen la ingi bangin yo biang i ga sngi bangin la ya kaban ya ban yang ban tray ban kta ban ba mandi bat kham tam e bangila ya ga bangin yo snow biang i ka ktien ka jong blay kade ga kabu ko ba kraw ya pi baro bat yangaro ubakren ban yo snow ya ka ktien ga jong blay ha ga jing em jingi Namadon shibon ba kibrio haklang ga pertai kibam yo snow ya ga ktien ga jong blay bat kiba ang nuot kiba trang kiba sliang hadu kat no ya kaban yo snow ya ga jing hikai kiba day na ga ktien ga jong lesi shikin tien ngan chu ong no kumne wat hagane ga lockdown kabadan kat ne haga pertai ngamtip kat no kibrio kibalaban yo snow ga ktien ga jong blay kumamangingi yo snow mentangi yo snow shibo ni ga ktien ga jong blay na ki mobile ki jingi na ki internet nagi YouTube nagi jingkran gi jingi bat kadai ka kabu ga bakraw fi bat nga kwa ngan ong fi tanginom shim stingi gani namar kadai ga bakraw ga blay u plilat ingi ban yo snow ga ktien ga jong blay namar kat bangidang yo galat ban yo snow tin ga jong blay ga dang don ga jingkerman ga jing em jingi bat ngala kran fi haga jingi dai shibon bat ini ga ktien ga jong blay daga bangalawan ra ga jing hikai ga khamdon kam na do besdang bat ngala hikai fi menta katu kat ni sin la lai sin a haga jingi dai bat ka Jingngeit ka bangayo I kat kum na ga Bible la jan baro haga Bible wat na do ga testament ga barim kham tama ga testament ga batmai kala kren la ni la tho shibon chapang ka Jingngeit bat ngayo I ba ka Jingngeit ka dai ka jing hikai ka badon ka man hikai kloy ki brio bat banyai kren banyai penken ma wi ki bobon knang ba pinum bakla nagani ga Jingngeit ka bo blay ula ai na ga ktien ga jaw bon ba ki brio ki bakla na ga Jingngeit na dai e ba ki phaidi no blay hare ki don ki daw ba ki brio ki jingai na ga Jingngeit ka ga daw ka dai na ka daw jong ga jing pershang da ki jingle ba da ga jingla brio ba ga kwa ga fi da ki jingle ba da ki jingla brio jingi ndan lenti yo brio namar ka Bible hi ka kren shai khamtam le hadien bo jisu ulawan chigani ga pertai ublay ula ai hingi ga Jingngeit ha wipe away bada ga Jingngeit ngiyo ga jingpenem daga Jingngeit ngiyo ga ktien ga jong blay ban pentrai kama ga jingem daga Jingngeit ngi mat ga kamba ga jingem daga Jingngeit ngiyo pediang ga jing duai bat sabar na ga Jingngeit pimla ban connect badu blay dai na ka ta daw nga kwa ngan pen fi ga ga Jingngeit kana ma bin snot ho ba shibun ba ga brio ki shat bakla ha ga ga liang da pin pulina ga Bible ga nan ga nuksa ga bakraw ba kum ga jing lam prang biang ga ga jing ikai ka bangan piteng shwai ga bangan hikai biang fi ye ga ga Jingngeit ka jong blay nga kwa ngan ai ka teng ga Jingngeit jaga mata ga sngi ka Jingngeit ka jong Abraham namanga yo ibade Abraham ubalap ye ga Jingngeit ka jong blay bat ngala kren katu kat ne menin menta ga sngi nga kwa ngan pen I khndiat ye ga Jingngeit knang ma pin sngo tho ba shwai ga bangan poi shi ga Jingngeit ga jong Abraham nga kwa ngan pen I khndiat naw ni Abraham hi ya ka bala kot biang ga ga Bible haga Jingngeit dai bat ka jing bakla jong ki brio ki bala pediang ye ga jing penem da ga Jingngeit yo Jesus Christ ki ba wapso Paul ula hikai ki ya ka bakinum yang su da ga jingla ba ni ki jingle ka hukum hari kidang don ki brio ki ba bakla ha ga ni ga liang bat hadu ba ngayu I kat ka jingla jong wapso Paul kat ka jingla jong uban hikai ye ga jing ai ba ga Jingngeit ka ba shisha shaw blay nda haba wapso Paul ulet ga balanga Galatia nga shishime ga ni khndial Philip na ga shidi shiki Galatia ka lanang ka balay na ga khat ga baning ko ngan puli wang a ki Galatia ki babit hatu u ay uban pentame fi haba persha ki khmat jong Philipin ishna yo Jesus Christ balasan arnayo tangkani ken nga kwa ban tip na fi Philippiang yo minsim daga jing le ka hukum ne daga jing pen sngaw ga Jingngeit hatu filang ki babit hadu kata haba pila sedang hau minsim
la pendak mentai fia ga do hato pisha le no e bun ki e barok atala da shisha ga long le no e namar ka tau ba ai fi yo mun sim ba ubale ki kamba apdeng jofi ukli ga ga jingli wang hato le da ki jingle ka hukum ne da ka jing pen snel jong ga jingai fi ga jingli ga jong absol pole ga ga balang ga galtia kadai hadian bola le shaga ga balang ban hikai ga brio bakinum ksana ga hukum and hadian bola jano ban hadian katunga ni por na wan uyo ibat bakini ki brio kitan ki barung na po ban hikai biang bapihap ban ot share bapihap ban pendep biang itu ke jing le go hukum bapinio e ke jing penem ma ke jing em dena ka daw na hab ki larung biang ni ke jing hikai kira biang ni ke banget shadian ban weng no ye ke jing nget bat e ke jing ai e bat ban pengsan biang de ke jing le ke hukum na ka daw absol pol ukuran ke ktin ke khorang ni ki nong galtia wang agi galatia ki bobe ngakren ni firu ki bayo snow ni tonginum long ki brio ki bobe biet kamot ni biet hangno nabar ni tip shai bangimla shu de hukum ni yo ibu blay lo thau kalenti ki khraw palat balang ba jingyap jo jisu ba jingmi pat jo da ka jingat ye ga e ga bo le da ka jingyap ga jingmi pat jo abangi nget ye ga ta ni yo mat ye ga jingpenem ladang ngidang le biang si jing le ki bangi persang de jing la ba de jing le jingi ngi klalong ki babiet naman ngi biet aba ai lenti ka ba khamsuk bangin chungai ngi kwa pen man ka lenti ka ba kham e de jing le but dai na ka daw absol polo ong ki galatia ne a ki galatia ki babiet balai uang kum ne ka khat ka ba henrio jong ala na ka balai uang kum Abraham ulang nget yo blai but la nyaw ye ka ta ka hok naman ka tato fintip bagi taki ba nagajinget nasutunat iraktinwa naman ka tato fintip bagi taki ba nagajinget kita ken kilong ki khon jo Abraham kita ken kilong ki khon jo Abraham bat ka jing tho abakalayo irupa bo play un pensani ki gentle ga jingai kala ye thul pai ga gospel how Abraham ka da ong hame an kur khui ki jat ben rebaro kum ta ti la kur khui ki ta ki ben ga jingai lemban u Abraham u bangai naga ta daw nga kwa ni kai fi ga jingi kai bakumba ngilanget yo Jesus Christ pilanget yo try jompi u bala yap ala ga ding fna pa u bala mi pat nam da jompi u ban sawan biang sa jisian bat pilanget bat pilalong ki khon ki jong blay haka jong por ko bible kong ngilong ki khon ki jong Abraham daga jinga bat abang ngilong ki khon ki jong Abraham daga jinga nga khwang an ong fi daga jinga ngilanget bat ngila long ki khon ki jong blay bat ai ngo yu blay bang ngilong ru usambay jong Abraham daga jinga lingba ka jingyap ka jong Jesus Grace the day na ka daw man daga singing ani kai biang ki jinga ka jong Abraham ya ka bang lakren menin katugat ni gini ka jinga kamslam ng lakren bau Abraham ngamay banang bau absol pola bau hikay ka jinga chigibrio ngas ngopla bau nubri uwanra biang yo u Abraham haka jingi kay jong uban hikay ka jinga naman unubrio utip u absol pol utip ban hikay ka jinga ka jong blay day tangu Abraham marway uba khamslo tu shay ya ka jinga ka bau dan how blay kung mga laong ifi wat la fi yo ibaw ni brio udan ki jingduna ki jing bamla ban nget ba ki jing bakla heray na pedeng gi bobon uni brio ula sham ye ki jing isen ay no blay bau blay ula shimi ukumu parlok ban penlong yu una mar bau nget yo blay bat kani ka day ka bau absol pol ura biang siya ka testament ka batumay ka shiti ka jongo siya ki nong room ka basaw ngala puli pi menin bat nga kwa ngan siya pai biang kendiat sedia ni ke bangala keren menin shua bangan pen ibiang ini ke jinget ke jong Abraham ke balong ke jinget jong blay ngan pen kut ye ni ke jinget ke jong Abraham ta ke sini bangin siapet iki pe ke jing hikai ha ke jinget be ke jinget ene pe puli nang ni ke shiti shiki nong ro ya ke beningkong e bagata ke dai ke jinget ke bau Abraham udan ke dai ong gum ne ke lenang ke besaw hagan khat ke bakhat nyo wang kat kumbala tho ngala pelong me ukpagi babun ke jat ben rio hakmat utau blay ha uba ulanget ubala penemi ke bayap bat uba khat igi tagi ege bamlong kum gi dalong kata ke jingkren ka bangala kren jrong ba bat nganget ba finum du igi to ka bangala kren menin nama ka to ke jinget ke jong blay ngala ngan ong ke jinget ke jong Abraham ru
But ngaladap kran ni kato nganom repeat show dari ngasipin kan mau. But kababot nang to nga nahikay pa Abraham udan ka Jingngeit yaw play. Dan jingkermen sibuh niyo kon. Henry uklem nyaw eki badan saudong jong ugi bamlaw. Ulang nget yaw play daga donut baro. But what la daga sara kala temen kam la syu ban pun kon. What la daga dir ula temen re aingo yaw play bu nubriyo. Klempet yiki tu ki jinglong ki saudong jong u ki pendu jingkermen re ulang nget agi jingkermen. But ngala dep keren ni kata ki Jingngeit ka bo blay jupet yiki eki balong persya yu. Henry upentri kamba igi Jingngeit baru blay upendep eki bakraw ka ni ka pertay. Nakhwa kan pen i sakaway pat ka batho na ka ni ka jok siti si inong ro. Kalanong ka basaw ka Bible ka ong ikini kiktiyan. Tangan puli biyang ya ka dakhot ka bakhat kanday kanang ngan petang ini ka Jingngeit. Ngan ay artillery points na ka ni kalanong ka basaw na dakhot ka bakhat kanday siya Kaong kumniyo Abraham badaka ba ulang bamtlat aga Jingngeit. Simla nyawi laga met balala kelas dot no lepa habulang jinsis pa snem gerta alam ni kita jing kelas dot no ka kpo ka sara. Ya ka tangala dep kren. Henry haka dekhat ga ba arpo. Wap su pola butho ege ne wa kumni. Kuren chipang wa Abraham ule kumni haba unget. Nga khwanganong ifi haba unget yo blay uklem yo no iga jubab hang to. Uhab ya daki pausnem nyaw pusan snem gertaw blay khadiu uya daki pausnem udap ado shispa snem usayo yo Isak badene kita kedaw hapdeng jong gitu ki snem jong ke jinglingki hagi tu ki snem udan ika test jong ke Jingngeit na kita kedaw uniu pri ulanget yo blay ubakhat ika taka bamlang kumbakadalang ula pet shaki eki ba ngan ongumne uniu pri uklem pet shu shaka do no ba do jingkermen nang tade ulanget yo blay Henry ka simpori uba uniu khon But hapudeng jong kita tes jong ke Jingngeit ulanang ban buat ya gani ganong rim. Kabang akwa gani kaya firu bala na pidan minta haga jaka ka ba pi up no blay. But pi kwa ban yo ibo blay unle ke Jingngeit jong fi. Ai gani ke Jingngeit ke mga hikaya film daga sikan ya rap fi. Ba pinla ban yang daga Jingngeit ado pinda yo iga jubab. Fi yo unu brio umpat yo Isak yo khon jong Henry unu brio ulale igani ke kam ngan puli naga shiti nong rom nang ko basaw kada khat ko ba arpo ko ang igini giktin da ka ba ukmi haga daga jingkular ga jo blay shimla lingo arta tienda ga jingbam ngai Henry lapan klanyi uaga daga Jingngeit uda penan buram yo blay habaula la snus kemru bakat ka baula kular udan ka bor ya ka ban pendep ru ka point ka jonga haga ni ka por ba wat la daw Abraham umpat yo ega jubab kumbau blay ula kular Henry gani ga point ka mga kwa ngan peteng minta kasngi nak de khat ka ba arpau ka bau ang da ka bau khmi aga jingkular ka jong play ngan bo igini ka ktin ka bashay ban nga kwa pin pediang ini ka ktin na mga ga nong rim ka ba klan palat haga Bible ka nong rim ka ba nga kwa ngan bo nang ni nak ni de khat ka ba arpau ka day ka Jingngeit ka ba pet ni khmi bet siya ka ktin ka jong play ka day ka nong rim kata kadai kan nongrim das ngap bahai kata gaktian u Abraham Jingngeit matla ngakhwa kan ong fi dan kibriu mentagi ba Jingngeit matla Jingngeit kan mau ke Jingngeit kam dai ka ba matla kam dai kata ka blind faith bagi ong kibriu wat Jingngeit ya ka ba piklems no tho ka e ka ba blay Quran ayu blay pen pau na gaktian ka jong blay ka e ka ba blay hikay fi lada fi nget shabar nagata ka ktin ka jong blay ngan ong fi ka Jingngeit jong fi ka dai ka ba bakla ka Jingngeit jong fi ka dai ka ba nam ka Jingngeit jong fi ka dai ka ban pen ba bi fi ka ba ka sngi u Abraham ngakwa ba pin snga ba u Abraham ngan hikaya fi kumno u pet ka ktin ka jong blay namar hangni ka khat ka ba arpo ko ang da ka ba ukmi ka jingkular ka jong blay ka jingkular ka jong blay u Abraham ka tu ko por umpat dan Bible u Abraham umpat dan aga hukum u Abraham u im sauspa snem shua jong ka hukum kumno nu briu u ya hagaktin ka jong blay lani u pet ka ktin ka jong blay ku mga bu ka points ani tangini phaibat nga khndiat na kani ka Bible haga kitab Genesis kalanang ka bakhatsan maday na kita kadang sa ong ifi pinsha skor naman kani ka khamjrong
Nan pen ifi kum no khmi shiga jingkular jong ktien ke jong blai. La pipuli na galanang babakhatsan u Abraham shua jong ane hadin bula mi no. Uday bri job. Ulay khlat lak bal ulat nre ulat minta ulangat agi jingyale thma bal ula shakit na Abraham ulale job thma yo tush yagi nong shun gi jong ulat. Bat nang tade ulawan rapat ya usying, bat nang tade u Abraham ulayo yakendo baru Melchizedek. Bat pipuli na Bible ulayo yaga jing yaga pisan re klem treshim. Bat ngakwa ngan ong ifi uniu brio ula im ko jing im ko badai. Bat hadin ba ula ai gwe ni shipa usyo Melchizedek. Uniu brio ulayo shibun ko jing khun re jing im jong u kam kemen setia. Kecing im jong ukam suk setia namar udai ubriu ubam dan kuan. But pipuli hang ni udan kecing ikendo kum ubriu udan kecing namar dan kuan. Uang kum ni kalau nang kabakhatsan ke dekat ke beningkong. Andalala gini ki eiru ketiru try kalawana Abraham kecing yo ipau. Kada ong tuwat shepting ko Abraham mangangalang kesti jome but ka bainang jome kan lang ko bakraw Baru Abraham ulaong atray Jehovah juga. Hatu ke men ay nga habang nanglong ubakhlem kon. But utray iyang jong utray ke iyang juga ulang uniu Elazar unang Damascus. Baru Abraham ulaong khmi hanga mem simla ay sembay bana khmi uwayo balakha ke iyang juga ulang yo pateng juga. Bana khmi iktin utray alawan gumni ugada ang uni unom yo along unong yo pateng jome. Hari uta uban mi no ken nagakpo jome hi unlang unong yo pateng jome. Katakan ay kabang ngakwa bangan dekren baha ngakwa finisngap baha. Hagani ngalanang ngabakhatsan. What apnang ke jing job ke jongo Abraham ke tma. What apnang ke jing roy ke yo ke kat ke jongo. Hari new briu sngohun setia. Namar msimdan uban mi na ke yeng ke jongo kontrai jongo. Uban mi na ke singkai ke jongo. Bat nda habaula yang khmat jong blay nou blay Ukraine o ke jing itu pau o ang ka bainang jong mek lang ko begraw o Abraham snel te nak ek ta ke jing ong jong blay o ang yu blay kumne o ang try Jehovah kan men toy ayu yanga ka amen ay nga ngam kwa ka ni ke spa ka pau ngam kwa ki ek jing im jonga ngam kwa shu ek ni ek namar ka ek ba nga kwa ngani thu me ong o Abraham kat neme ger khoe nga re bani op patang ni ke jinger khu jonga udai uniu nong wai udai uniu shakri jonga uniu Elazar but dai na ke daw o Abraham o ang hau blay o ang mekhlem ai o sembai nga lani mekhlem ai khoni nga na ke daw Abraham usdang ban no men siemang ni nga khwa nga ni thu ipi nda habaw no men siem ha ke jinga lenti ko mo brio jong ke jinga nga khwa nga no ifi kan ni ke dai ka ba upol o hikai But iya kani nga puli mentana kani ke kitab Genesis. Ba ublay nda haba ka naman siyam ka Jingngeit jang Abraham. Ublay ukren ya daga ktien ka ba yos ngaw na beneng. Nagataga daw nga kwangan ang ifikum no Abraham ulang nget yo blay bat ulang khmibet sa jingkular. Namar o Abraham wala na umpat dan Bible, wala na umpat dan aga hukum. Henry ulayo sngaw, ulayo ka jing ito pao, bat ulayo sngaw ka ktien met ka jingkular ka jang blay daga skor ka jang. Bat nda hadin ba uyo sngaw ngan ongom ne. Hadin ba uno man sim. Ublay Ukraine ke tin ke jang blay shangan ong fe ke ni por ba pen klanya ke Jingngeit jang fi David tim malaka por ke tin ke jang blay pi defini osngaw kat manganang kren mga menta ke sngiru ai ke ni ke bang kren jipi kan pen klanya ke Jingngeit jang fi ba wat la na pimpat yo e ke ba pi kwa no blay hele pini ai ap komo Abraham ba do blay utip ba pi dan kam ban ya ke Jingngeit ba utip ru ba ye ke Jingngeit jang pi dan kam ke tin ke jang tra na ka daw na kren menta dai na ka daw ni ai ke tin ke jang blay dai na ka daw blay Ukraine Abraham ru hapdeng ke jing no men sim sngola priang ya kan in re blay Ukraine u bat ukular u shibon ke
ong uniu nang wai unum yo long nong yo pateng jome hare tau ban mi na singkai ke jame na kpo jame ulong nong yo pateng jome fi ngan pen i fi ke ne ke tien ke de ke bedon kam shwa bangan poi biang sejo na kwang kan ong fi nga kren ji bang ke Jingngeit ke bapet ne khmi ba chi ke tien ke jong blai shwa bangan poi she ke ta ke ba kham jana shi sho ngan pen i shwa i ke ne ke jinglong ke jong blai hang ne bat u Abraham ke ne ke jinglong ke ba khrau palat ke bang yo i bo blai sno tho i ke jing palat ke jong briu fi yo i ang ninda ha bo blai la krani u Abraham u dan menta pedeng ke Jingngeit nama yo khot nga kwang an ong fi ke ne ke por u blai wala da ukran ne ke tien ke jong blai u Abraham la sno tho lot i ke ne ke bo blai ukran na kwang an ong fi hapdeng jong jing klumar hapdeng jong jing not men sim hapdeng jong jing do jingerman na snoten na ba u blai u ong yu Abraham ka lenang ka khatsan Genesis ka khat ka basan u ong ni ikten u la yalam shabar ya u na kwa ita ikten ba in the rung hakaching mut baraka do not jong fi ka Bible ka ong u blai u ong yu Abraham yang in yami no shabar kita kektian kedai bang ladangan keren minta keski kendai ke bejrong hari syangan keren lingkot ya kita kektian pitip ublai uyu iyo Abraham bau syanga yang upet tangi ke Sarah pedang ke jinglingki upet iyo ne syakri jang upet ya ke jingdo jingkerman upet ya ladi kerta kala sedang no ulapet saudang ba ula sedang keren kektian ke ba artin ya ublai bat nda bau blai keren ke kektian ru ne ublai sno tho bah bat namar udan ke jaka ke udah naga jaka ka be na kwa nganong fi nangiya ya ka jaka ka be wala dangi pintre ka me Jingngeit kadan ga por balakia saudang ingi dik eki bedum bat na katsa ka bangi pai saudang ni i tangi eki bedu jingerman sha nganong fi ga ga por u blai kwa ya pi ba pin snap ini ga ktien naro nga kren nang ni na mga snot ho eki bo blai kreninga bat yaw Abraham u blai snot ho u angi u ga ktien Abraham mi shabar ay kini kitian ka mga kwa ngan ong fi naman nga krena kini ka WhatsApp lana ka day mga krena ki jingisan ngan jindala halay kini kitian ngan jindala pertasya fi naman kini kitian kini ka makraw pala na ka Bible fimtip bala na pimnuot ban mi shabar lada pimnuot ban mi shabar naga jaka jaka jingdo jingerman lada pimnuot ban mi shabar naga jaka snapa naga jaka jaka jing shakti naga jaka jaka jing artati naga jaka jangki criticism lani kita ki jing what niya what daw nakita ki jaka jaka jing bamngai nakita ki jaka ki balang negative lada bishang sa hangta pinyo i pinumla ban pet shakaktin ke joblay pinumla pinya agan nongrim jangka Bible but day na kita daw blay Ukraine una kaktian henry u blay ang yu Abraham what shong sa agad jaka what knyum what shong ang to mi bat nga shabar nga snotonat bo blay udan shabar dan hapo blay berabor snotonat ikibri bishong hapo kiba knyum sa kiba shong jo blay kwa efifinia ken ma ko Jingngeit kalang progressive ka Jingngeit kadai ka ba process ka ba progress ka Jingngeit kam dai ka ba bishong jo bi knyum ba bisayo ga juba blay wa Abraham what shong sa ang to yang ini mi shabar ay ngu yu blay na kamta ka jinglong u blay khot yu Abraham bo mi shabar baro Abraham u yang jot u compare gitu ki aka bro u mi shabar no mi shabar u blay wang yu kmet shabnang but no pet shabnang u but u blay wang mi shabar bo ang kmet menta shabnang nyaw ki khlo la mela but nyaw ki Tiu la ang ruha u kumtaken Allah usum bai jame. But u Abraham ulang ngai hau try. But la nyau ye kata ye ka balong ka hok ha u. Kata ka de ka bakraw palat ka banga kwa ngan kran ni pi ka ni ka par. What num shong a ye. Nga kwa fin kmet bet shibnek. Bet show play. Kumahu debit nga kmet ye ki khmat jonga shekilom. Nang no kan wan ka chingirap jonga. Ka chingirap jonga kawan na beneng. Na jrong. Na ka jaka ka jong play. But nga kwa nga nang fi hapapiya Jingngeit. What you khmi iki khmat jong fi shakindao.
Wat je pet je jing rap na Gabriel. Wat je pet je jing mentoy na Gabriel. Wat je kwa bapin pet bapin ya bat ke Jingngeit. Bat bapi ong ba ya Jingngeit. Pi pet na Gabriel. Bon sin ngila bakla palat egani. Bah preng ni ke lockdown. Nda bangi pa ye ke Jingngeit. Ngi kmi bet manu ban wan rap ngi. Manu ban wan ai pisai ngi. Manu ban wan ai ngakwa ngani tu pi ha u blai un penan kam na Gabriel. Ya ka ban ke khu pi. Ha u blai un kran ni Gabriel. Ban wan ra ke jing mentoy shi ke jing im ke jafi. Andre walit pet shi Gabriel. Ngakwa pin duai. Pet bet sebenang mi shabar na kajing shatin mi shabar na kajing bom ngat mi na katu kajing do jing kerman mi na katu kajing na katu jaka ka papi khinyum mi shabar na katu kajing lang ai pin khmit sebenang bat na khmit sebenang play kran biang wang ngan ai ha me kran na katien ka bayo sna wang kat kajing bon jing ni khlor ngan ai khonye me bat ka katien kala rung shi ka do not bar Abraham ulang net ye ka katien bat la nyau ye ka ba kalang ka hak how blay nga ai ngo yo blay ye ni gaktin ba nga kwa if you fin snap ha fi nga hikay nang ni baru Abraham nga ni tu fi ulang nget yo blay ye ka jingkular ba nda fi pune yo abso Paul ni prio ula hikay binia ye ni ba dai nang takada nda wandra ye ni ka Jingngeit u hikay ye ni ka Jingngeit ka jo Abraham u ang ni khat ka ba arpo ya ka bangan puli biang wang u Abraham ula khmi ha ka jingkular ka jo blay shimla lingo artutin da ka jingbam ngai kata ka dai ka banga kwangan kran kham jorong fi menta ka sngi fi yu I ka Jingngeit ka banga bu ang ni ka dai ka ba pet ne khmi bet shi ka tin ka jong blay fi nga ai ngo yu blay ba Abraham ha ka tu ka por ba pli u yo tang da ka tin ka bana bana shi sen hang no yo ka tin nga khwangan no fi mentangi ngi dan ka Bible ngi dan ka tin ka jong blay But men tak skin fi yo snowing nga kren ik tin go jong try. Les si dan preng jong fi ne, fi dan ga jaka ka be men ta. Fi dan preng jing pang, fi dan preng jing dup, fi dan preng jing pat jing pra, fi dan preng jing ele, jing shakan ta, fi dan ga jaka ka belong broken let se bi shong, ha ga jaka ka ba jing im jong fi la lin chop de ki eki ba ka don jong fi ka luet. Na khwangan ang fi ni por ye ga Jingngeit jong fi la tin chu men ta gisni re ka ban I men sim fi ga de ni ga tin ba ye ga Jingngeit jong fi wat pet ye ga surrounding ga jong fi wat pet shinu shinuru na kwa fin pet bet che ga jingkular jong ga tin ga jong blay ngan pen I fi kan dia ye ga ni ga jingkular jong ga tin ga jong blay na kwa ngan pen I fi nang ni na ga Bible na fi puli na ga ni ga Bible singap ha o absolut Paul abu Ukraine ke jingkular ke jomblay ba ban pet ke jingkular ke jong tin ke jomblay nga snot nat ba ba Ukraine ke jingkular tin ke jomblay o ang kumne aga chiti ke ba ar ki karen ke lanang ko bening kong ke khat ke ba ar pheu o ang ki ni ki tin wang na mar ki jingkular u blay kat bakidan kilong ha u ke ba hoat bat ke ba amen ya ke ban penan buram yo blay dak jing im jongi fi hakani ke lanang ladangan keran ni gini pinyo I kadai kaba sneltenat labanong kadai ru kabadan jingadai kaba jrong ba kaba yar kabadan nong rimru fi ke jingkular jong blaikat bagidan ong o absol Paul ni ki jingkular jong blaikat bagidan kaba mot baro ke jingkular bagidan ki ai kita ke jingkular jong blai kadai ke bula dep ai hagani ke Bible But abula ai ki jingkular ke jong blay ha ni ke Bible ula tho e ka ngani tu fi Jisu ula feel ki ni ke jingkular daga dor ke barem bat ula yap daga snam ke jong ula ai ti bat ki ni ke jingkular menta baro kilong ho kilong okay ki de ki bo blay ula pas ka daga snam blay pa blay khon ba blay men sem khot ki la dep ban pas ki ni ke tien ba ni ke tien menta kalong active ka try ka ma do menta ke singi ka ni ke jingkular menta ke singi ka try ka but u ong so folang ni na mar ke jingkular blay kat bagidan kilong hau blay ka ba ot bat ka ba amen ban ne yu ya ka ban penan buram no blay de jing em ke jingi ban da finang ban ya ha ka nong rim jong ke tien ke jong blay ban pendap bat ke jingkular ban up ke jingkular ban ya de ke Jingngeit da ka ba khmi shi ke jingkular ban ya ngat ke jingkular ke jong blay ban da ke jingkular jong blay ke ba fingat ki trai ka ma ke jing em jong fi pi pendan buram yo blay
Balay play susno bahayo Abraham. Wala plengi jingklat gijangu. Ubakla habo apan yo Isaac. Unget ye Sarah bat galek ulet chong ye Hagar. Bat yo Ishmael. Ublay usange yo. Ngani thoi pi ublay klem priang shu yo agato por. Hagapor gabo Abraham ubakla. Ngani thoi pitip niam. Lala pin pulin ngani Bible pin lap. Hadin bo Abraham ubakla. Ya kaban let chong kha. Ya Hagar. Ublay usnosi. Pitip ublay ule kumno. Pin pulin ngalanang bakhan riu jong kitab Genesis na kadkhot ke bakhan riu ga Bible kong u Abraham ulalong prapon riu snem men ba ka Hagar ka khayo Ishmael how Abraham prapon riu snem udang let chong khaya ka Hagar but u yo Ishmael but kanik ala penlong u ba nang jrong let's say lanang gili let's say lanang penjalan lanang penslam ya ka jubab ka jomplay de hangtang an ongfi da pimut baniai de ka Jingngeit balai kat nukat no pimyo i ka jubab ka daw ka dai bangi kongo no bangi khempet ka jingkular but nang ta de ngi snap ka ktin ka jong brio ngi snap o Abraham ni bakla balai bakla bakal ka jingi kayangi balai penlang khnang ni gani bakal ka jingi kayangi ba pinyo i balada brio unget kat nukat no handai lada uklat ban jigi jingkular ke joblay lanang pencelan piui hangni uladai ban yo Isaac ha ka jing shisha hendai nda habaka Sarah ke tengah ke be jongo ke khlemla ap ka ong yo Abraham let no de Hagar namar kani ke ublay khlem ai khoningi but men pet mi sembayang ini ke yen nak ni ngamrau ngakwang ni tu pi u Abraham ula snap ye ke tien ke tengah ke jongo kani ke jingi kai na sa ong borobor wali penram yo Abraham wali penram mi ke bri joblay ke Bible namar kini baro kilong ke example kini kilong ke model yika Jingngeit nanti juga Jingngeit jingi ba mangiru ngi po yaka bakum kini man lang po ngi mut baniya Jingngeit ara ngi snap yaka ni ngi snap yaka tai ngi pet yaka ni ngi pet yaka tai but nabi ngi snap ngi klet no yaka jingkular ke jomplay nak kita daw da pipuli lang ni o Abraham o bakla ni nda ulada prapon riusnem on the Bible uyo Ishmael nda uyo Ishmael fi yo wan na uyo Ishmael kam de plan blay filap ang nebo blay uklem krenshu yo Abraham fitim na pipuli akan khat alanong ka babot kata ka de alanong ka bakhan nyo filap ang nebo Abraham ulong kandai pokandai snem baru try pau biang ho Abraham ublay pen mai biang ke jingkulan rei filap nadu nangin na alanong ka bakhan naga de khat ke bakhan riu udah prapon riu snap uyo Ishmael hendai hagalanang ke bakhan nyo pipuli udah kandai pokandai snap kapamut ku makhat lai snap kadan ke gap kadan ke jing suda kadan ke jing teli kat lai snap mukhlem yo snow show namar ubriu ubaya de Jingngeit ubam tre baniang haga ktin ke jomplay ubam snap ye ke nang rim ke ktin ke jomplay kanang penjalan kanang penslam kanang gili ko mga ong ke ktin English but day na kada ko ni kalang ke jingi kai ke bakraw bang kwa ngani tu ipi o Abraham ngani tu ipi kam de ke ba yo play bon ai khona do nadap she's pas namru kam de ke ba yo play bon ai khona dap ars pas namru namaru play ulaban le ikata nagata kada play kwa setia yo Abraham ba unla ban ne bakla barbonia de lenti ke ba unsiyo bet ye kata Jingngeit lenti ke un re play ukwa ban hikayu bat ukhlem kren chu ko makhat lai snam bat ndaula dap khandai pokhandai snam ublay udang kren biang yu ban kwa ngan chukran fi ke ni ke por ba ublay kren biang ba kular biang yu ba un icon bat nga aingo yu blay hangani ke por ba ublay uai biang ke ktin ni blay de bam sange no ong o Abraham ula bakla na kata daw nganom ya chu ngan jin o de brio ngani tu fi blay ye kata ka bola khat ye kata ka bola plan ye kata un pendap ke jing em ke jong brio nasngo bura me kata ke jing long ke jong blay bat menta ke singan pen fi stang khndiat man ngan pen fi nang ne bo absol pola bu hikai yo Abraham ngasngo tanat palat ini ktin bo pendap ye ke jingkular blay upendap igu jingkular hagu jing imjong Abraham namaru Abraham hadin nang ni ong Bible kat kum jing tho ba jong absol pol wang u Abraham ula khmi bet shege jingkular ka jong ktin ga jong blay bat shimla lingo art tin da ga jing bom ngai ngakwa ngan pen fi ga ni ga por le sigum ga nuksa khindiat fi yo
baga Jingngeit kadan Jingngeit baga jingkular jong ketin ke jong play ki bri bilang ban ngej ke ketin ke jong play kin yo ibe ke jingkular jong ketin ke jong play on pendap asikum ga nuksa da pipuli ya ka gospel ke jong Lucas ko nang ga beningkong pipuli ne khat ke balai pho o angel wana ga Mary ya ka ba Ukraine ka ga tesati wang igini ketin wang kmi pala sham ke jing aye mar ha Ukraine bagan pun khon gan kayu Jesus Christ kamla pidiang igini ndre angel wang umensi mo khon chong dap no jong pha bari tai ba pupuni long no mensi mo khon ban no la kran igini ka Mary ka ong ye wangel kum no ka la ban long habang pat itu yo brio hare angel wan ra ke tien ke jong play na beneng wang ini ke tien wang mensi jong play un shongka alor jong pha na ai ngu i play ba ke tien ko angel Ukraine ya ka Mary ka rung se ka donu jongka bat ka ni ka brio ko ong ini ke tien ai kan long hanga na pipuli na ka khat ka safusan gong ai kan long hanga ka bakum ka tien ge jame ka mi nang ne ka le jeri Juda ka le wat i ka tu ka bahin jongka ka kme ka jong u yanis ka bala pun ru bna yo yanis bat bi i na hadien ba kala mi nang ni ngani tu ifi kala le ngani tu ifi ki kren na ka tien ge jong play da pipuli nang ni na ka Bible singap ha pipuli na ka khat ka safusan na snotanat igni ka gospel ge jong Lucas kala nang ka beningkong chwanra da ka nuksa khindiat kenapa kalau kau jimin toy fi lebih pulih ke lek cieng jong Elizabeth bat nak dekat ke besar-besar ki ongkum ni sok lu kita ke bala ngej na ba ke jing pendap kan long ita ki ai ki edu ya ki bala keren haka dau tra ki ai ke bo blay la keren blay wang sok kita ki bangej ya ke ketien ke bangang la keren wat la daga Mary ka khlem shong bat u Joseph hagaru kombriu handai kalala ban pun ka bam la long kala ban long habaki briu ki ngej ya ke ketien ke jong blay bat nga kwang ana fi ke Jingngeit ke jong ke Mary kam sunget matla andai ke ni ke brio kala yo i ke tien ke jong try firu menta ke sin la da pikwa ban nget yo play ban ya de ke Jingngeit bet ke tien ke jong play ke ta ke point jonga bat nga kwang an pen fi stang ke wei ke ba khat du ke point ke bangan chimbiang nang ni na ke Jingngeit ke jong Abraham kita kadai tangini puli ya ke ju hi ke lenong ya ke ju hi ke khat na madon artli ki ek na ke ni khat ke kodor ka baningkong ka bangalap ang ni kadai ka bangala krani fi baga Jingngeit ke jong Abraham kadai ka ba upet ukmi be ke tin ke jong blai ba pina puli pat ye ke khat ka ba arfau jong ke lenong ka saw ka shili shi nong rom gong da ba ukmi ke jingkular ke jong blai shimla ningo ar tin ke jingbam nge ini ke tin ni banga kwa bangan wanra kum ke point pe wang ni henry lapen klan yo u kamot lapen klan yo Abraham ha kata ke Jingngeit ke bodan ule ayu kabadu kong udah pendan buram yo blay kita kan ikutin lingkot kat bala nama ngamyo sisibun ke ban keren lingkot kat bala ngakwang an penifi ka Jingngeit ka bakumno u Abraham udan ka Jingngeit ka bakumno u blay udan nama ngakren ke Jingngeit ke jong blay ngashimno u Abraham ngakwang an penifi hang ni u Abraham ndey tang bo pi pet badukmi bet ke jingkular ke jong blay Hari u Abraham haba yo ya u Isa. Karu onga Bible hang udah pendan buram lapan klanya ke Jingngeit jangu. Da ka ba upenan buram yo blay. Kita ka ni ketian ka ba ngakwa mentagas ni. Baya ka niru ngakwa findashai. Fiui kahana kat makanang yam kamyo kon. Hadai day hadu ba nda habau u iliwang kan long haku mapapan hagabakum gani ka ayam pankan top kon shinrak ka Bible ka ong nda ka yo ni kitin ka yang jat nang ni ka khlemles ngau si sho ka ya bat ka ai buram yo blay kata ka de ka Jingngeit pi ka Jingngeit kan ang klai finio i ba ka jubab ka jong blay kan kam kloy lani kan kam stat ka Jingngeit ka jong fi ka day ba pinang ban aingo lupa ban penan buram lupa yo blay wat haba pimpat yo namar pila sngo to ye jingkular jong ketin ke jong blay wat syukran klumar syu aingo ye ka ba piklem da yo sngo ba blay kuran fi na ketin ke jong handai nda haba Abraham ula yo sngo ba
blay Ukraine u angan icon u Abraham na do gani gisni u nang ban penan buram yo blay u da pen kala kerteng senan nila dia na ka jinglang Abraham u pen kala ban u Abraham ka bamot u kpa jang ki babon ki jat ben riu nga khwa ngani thui piu ni briu u la ya de ka Jingngeit bat ka wei ka point ka bang kren ni ka dai gani ba u Abraham la pen kala ni ka Jingngeit jang u penan buram yo blay kani ka dai ka bang khwa ngan ai kum ka jing snang ba ka jingkan tu fi baro ki ba yo snow bala na pikwa ba ka Jingngeit jang fi kan clan what jupen sange ban penan buram yo blay what na pimpat yo i ka juba menta ha ka jing im jang fi pimpat yo i ka juba ba ka yeng jang fi hana pila nget yo ka jing kular jang ka tin ka jang blay kum no kan trai kam ka ta ka ba fi pan no blay ka ta kum no kan ja ai ba pinang ban pen clan ka Jingngeit jang fi da ka ba pipen crow pipenan buram pi aingo pipen kemen ni la di khmat jang turai da ka ba pile kum ta fi ai buram lupa yo blay ka pen pau ba pi nget lupa kan mau nga set ong barabor ba ka jingiro yo blay ka de ka kentien jo ka Jingngeit fi ka jingiro yo blay ki de ki kentien jo ka Jingngeit pimiro namar ba pi sno si piro namar pi yo ilupa yo ka ege bo blay unle shkhmat na ka ta daw o Abraham u yo bor ban ngai namar unang ban penan buram yo blay nga duai ba mentag sni kan ege ktien kan pelong yo fi ba pin sno to ba na du mentag sni ha ba pi ya de ka Jingngeit nga khwa ngan ong fi ka Jingngeit ka bo blay kwa ka dai ka Jingngeit ka ba pinang ban penan buram yo blay what ha ba pimpat yo ege juba ai ngo lupa yo blay dan pleng jong fi yang ne pinang up ege ba crown no blay dan pleng jong fi bit ayo snow bo blay la kren ka no jong fi bo blay un sale ayu ege jing im jong fi pi pule nge ka bible ka wei ka sni ka kren ni fi u blay do mun sim to open lang im nge ka ktien kalang kum ka ktien ka ba pen kemen ni ka no jong fi nga kwa ba pinang ban ai ngo lupa yo blay wala na ka shimpor ai ngo yo blay malang sni wala klet ban ai ngo yo blay ka Mary hagin ba kayo ikatin ka jauh tura kami nang to kalit bani aingo bani celebrate bani penan buram bat ka Elizabeth bat ngani tu ifi kalit shikipriu ngakwa kanong ifi ka Mary kayo ikatin bakan sa punkhon bakan sa khakon uplay pa ya ka Mary siya ka Elizabeth kabala punkhon kaya ka mga mut man ong ifi kini paro arngot ki ruay ki aingo uplay la pin pulilot ika gospel jong Lucas naman ingkong kaya ka mga mut man ong la na piday ki priu ki bapun ka ktien ka jong blay pidan ki jingkular ka jong blay what you yat be ki priu ka bampun what you yat be ki priu ka bamdan ka jing pun lang nga khwa pinlet ki priu ka be pun lang u blay usno to ye ka Mary bala na kan shong kan it ho au Joseph kan shong a ye kin kan it ho ye ka jing yo sno jong kai ka jingkular jong blay bakan sa pun khon ye ka ktien ka jong blay ka bakalanget kan yap no tang sipor la na kami dan lang be ki priu ka be pun lang ai ngo you blay baka u blay usno to ye ni u pa sa ka Elizabeth kabala pun na pa yo ane sa pagkakpo but kini argot kidan ka Jingngeit o yo ane sa paru Jisu kidan Jingngeit ka Mary bat ka Elizabeth kidan ka Jingngeit namar kini paro ar kidai kibadan ka plan ka jong blay ka bakraw pidan ayu baru blay matagasni kay ka plan ka jong blay ka jing em ka jong fi lada pidan plan let be kibriu ka pidan plan lada blay kuran fi na ka ktien ka jong blay let si kibriu ka pidan ka ktien ka jong try ya kran be kibriu what ya be kibriu ka batang ka kran do jingkan man what ya be kibriu ka pampun ai what ya be kibriu ka batli what ya be kibriu ki pamdan ka jingem ya be kibriu ka pun lang pinu I ha ka wei ka sni lada pi penan buram lang yo blay pinu I u yo anesro la khayu u da ka bor ka jong blay ulang ba kraw u Jisu la khayu ulang ustrai jong aba jong pi usiem jong isiem bat na kwa ngana ong fi la mi na kibriu ki balang ordinary na magini pero arngot ki nget ka ktien ka jong blay bat kida nget ru bat kida penan buram yo blay da ka Jingngeit jong ki kay ka bang kwa ngan pen fi yang ni let's say ba pin kum ka nuksa shwa ngan pen kut fi yo ibo Paul ba Silas kila ya de ka Jingngeit ki pa ye jail la kam nga apostle no khan riu bi pulen no khat ba ar fuar ki pa ye jail bi shakri yo blay nda ba ki yo isi tang me ndan la te ki jat jong ki de ki kunjri la shai na si kala ban ja ka Jingya hada ki ni briu ki la nang ni ka lanti ha ka jaka ba kin knyum ha ka jaka ka ba kin khuslai ha ka jaka ba kin prakhat ka jingdo jingerman ki la nang ba ka jubab jong blay kam wan da ka ba knyum ka jubab jong blay kam wan da ka ba bisnosi ka jubab jong blay ka wan da ka ba ki nang ye ka ban ai buram yo blay ban penan buram yo blay kila ye duai bat kila ye rwa ye ro shitang sinya hapo jil bat nda haba ki rwa shitang sinya pinda rwa shitang sinya ka khamyo sngaw sho blay ban ne ka ba pirwai ha ka por men sngi kamot ayu gane kamot la pirwai ha ka por jong ka jaka ka ba e ka ba mdai sho ban rwai
Dei ka taka por ka ba ka jingrua jong fi ka ba pipenan bram yo play ka kill stat check a cat ka jong play. Na ka taka daw balay pim ai ngo yo play. Na da dona play jong fi ni vidana ki chitang senya jong ka jingem. Pidana ka jaka ka ba pim idan len ti ban lai. Henry lada pila yo sngo ka jingkular. Balay pim beran bram yo play pin yo i ka kamba ka jong try. Na kren sa ka way. Pilap yo jisu habo let chika yeng jong ka mary ujaw mat uyam ka mary ru ka yam. But men tau mut ban le kamba ban pin mi yo Lazarus na ka jingtap. Uang Ibreu ang pentelan itu mau kang. Review in daw Jisu duai. Na pipuli ni ga gospel ko jong Yohanes kalanang ka bakhat way. Fiyo iya about Jisu pen mi pat yung Lazarus uang kumno. Pen ngan puli fi na gani kaktin ka jong play. Filap nang ni bahagalanang ka bakhat way khat ka basab way. Jong Yohanes kang anda kila khlino yu taw mau kang. Ubaladan na ka balabo yu taw balayap. U Jisu ula kmit laki kmat ba ula ang kukpa nga ngu ya meba medjus ngaw ya nga. Duai menong try sen yang ya rap yang try me ig jing jong ang ni nga me ig ni yeng dan problem klem duai tau ang kum duai ki brio le sementang yu i bing ye tho yu play ig jing nang ta wang let you jisu ni duai no try sen ig ni ga mary ga bayam sen ai pen kala shuai ig ni ga martha ga ba artin ga bam ngai nang ta ya rap lem ig ni brio ta la du no ni men jong ki uba dan kama yeng nang tam dan kama isu nang tam dan nga khwang nang fikita gi kom duai jingi but dai nek ta daw ngi pendap ge sintur ge jingi de ge jingbam ngai bat ni kren ge ngi klep nyo jabab uji suang ne uduai lingkot utip ye nang rem baga jabab kamuan da ka ba kren ge bo na ge sintur ge jaw henry shuwa ba unduai upa plate dang yo mau khang bat ndala pa plate yo mau khang nda habau kmiet laki kmat shabnang u abraham ru kmiet laki kmat shabnang but u jisun da duai hakmat jong play barogi yo snow ba unang ban penan buram yo kupa jong uba beneng ong kukpa nga aingu ime ba majus snow nga ula de penan buram lepa shua ba un mipat u Lazarus ula de aingu lepa shua ya ba u Lazarus un mipat kata ka de Jingngeit ka ba pi penan buram lepa yo play kata ka de Jingngeit ka ba pinyo iga juba na kita ka daw nga da nget ba ga Jingngeit ka lang ka jingker khuy pi ai bana du men tak sni tong inu mi khnyum tong inu mi shong ga jaka jong ga jing khnyum jong ga jing artin jong ga jing na men sim tong inu mi nang ta shabar tong inu pet ga jing kular ga jong play ngin pet be show play but ngin penan buram yu play malaga sni but pinyo iga ne ga jing hikai jong akan tray kam lada finang man pen tray kam ka nganget ngan duai no if ye ga ne ga por but das ngap bahai ga ne ga jing hikai kat tu ga ni sien ga lo ga jing khu ye fi tong inu duai lang but nga ga ne ga por Kopa ngala hikai gini ke Jingngeit ke jome ken troy. Ngala hikai nau ni brio jome ubalo paralak ubajan jome. Ubala nang ban nget yeme haprengi jing bakla baro. Henry ulang nget yeme ken troy bat mela pendep ige jingkular. Dwaya blave it nagani ke nong rim ke ngala hikai. Ai ko troy gini ke brio baro kin nang ye ka ban kren lupa ya kata ka bamlang kumbaga dalong. Ai ko try bikin nang banum pet lani banum nyau tangi ki eki badu jingkan man saudang. Ari try a blade jonga ai bikin degi brigi badan ge Jingngeit ka ba pet bet chigi jingkular jonga ktien ge jame. Ki ba nget ye ktien ge jame ki ba snow tho ktien ge jame ki ba diang ge jingi kai ktien ge jame bat ki ba nang ban yat halor ke nong rim de ktien ge jame. Ai kin try kin degi brigi ba not ban mi no na ka jaka jonga jingdo jingkan man. Hari ki ba not ban yat ge jingkular ge jame. But trying a try to play I bikin nang ye ban penan buram me what hagani ge por habakidang don na ge jaka jonga jing angin aingu lepa ye me ko pa kum ki bangai habangi yu ikat ni ni ke jingpang ke kieu wa ni ke pertai hare tongin aingu lepa ye ke ba mensale agani ke riba ke jat ben rio ken try ngada nget ngini yo iri ke revival ngi yo snow ke jing sawa jongkal air ke jong men se me khoi sashi sen pat bakan dan ke jing try ke ba kraw ke jame hagani ke riba ngi aingu lepa ye me ko pa na aingu lepa ki kamba ki ba mensale agi yeng ke sam jong ni ke brio ki ba snap ngada nget ko try me bura mi ni bring me shot score ye ni jing hikai me laga sngi but men pendap laga jong ke tien laga jing em ke jong ki try na ailet chime ke buram me de sngongo imenam tani ke jing hikai but a blebe it jong a plegi khmat bagan jaman sim ke jingi mangin la ban yo issue shu ke tien ke jame haga area jong ni ke jinget mangin la ken try ke mangin rong kham jeleu ke jing hikai nang ni khmat a blengi ailet chime ke buram
Aga keteng ke jong Yesus benar Nasret ni tuai. Amen bat. Amen bat. Amen. Blayun kut khui fi. Singap hagu mangala ong. Belet jingmot bon sin. Namar kini ki banga hikai fi. Kinong kan nong rim mi ke Jingngeit ti jong fi. Halu ke jingwan ke jong tuai. Share shigi way. I blayun kut khui fi. Ling bagani ke kubar. Kublay shibon.